yang sobhai pi baro ki ba pet ye kani ka program kani ka step ling ba ka program jong ki kena ki Kidzo praise ki khot ngau way ba pipinyas no lang kani ka por ling na ka YouTube ba ling ba na po ka TV channel ti nga karpat ki kimi ki paru ki ba pet kani ka por pin ngau ba ban yarap iki khon jong pi baki la ban pet na kani ka program ya kani ka step ti nga nget iwe pi we ha baki pet ya kani ka program kin yo mat ya kata ka jingker ku mga nget kan long ka jihi kai ru ya ki khon ki ti ki jong pi ba nga nget ru ba ki kin yo ka jing kin yo mat ka jingker ku ba nga nget ba ha kani ka por ba u try un kta un le ki kamba ha po ki khon ki ti ki jong pi ba nga nget ru kum jo ba u try un le ki kamba ya pi ki me ki pa ling ba kani ka program om ho habang you one chak hakpat u try yin long kum ki khlung ho ka kitien u blai ka ong yin one sha u ha ka namar u jiet ya kita ki balong kum ki khlung nganget ba ngiru habang ngim dei ban sngo ba ngi la rang ba ngi la temen ring sngo kum ki ni ki khlung ngin ya ro lang you try ngin money you try ni ka por ngi le kemen bat ki ha ka ni ka step tinga khot ko bai pi we nganget pen ye le kemen lang ki ba pet na ka yen ki ba pet ha po na po ka mobile le ma ka YouTube nga briang so bahaya pi ko play si bon ye ro itra This is why He gave me strength to fight the power of the enemy. And I'm not scared, I know who lives inside. This is why He's so jumping pole. He gave me strength to fight the power of the enemy. And I'm not scared, I know who lives inside of me. He gave me strength to fight the power of the enemy. And I'm not scared, I know who lives inside. I will fight, I will win, I will sing, I will shout, 'cause I know I have a victory. And why you're so panic upon, so you see right, give me strength. He gave me strength to fight the power of the enemy. And I'm not scared, I know who lives inside of me. So you see, He gave me strength to fight the power of the enemy. And I'm not scared, I know who lives inside of me. And why you're so jumping in the ball? I will fight, I will win, I will sing, I will shout, 'cause I know I have a victory. Since you sing in the time, He gave me strength to fight the power of the enemy. And I'm not scared, I know who lives inside of me. Why is on the point? To fight the power of the enemy. And I'm not scared, I know who lives inside of me. So you see in the quiet, so jumping. He gave me strength to fight the power of the enemy. And I'm not scared, I know who lives inside of me. In the time I demand, He gave me strength to fight the power of the enemy. And I'm not scared, I know who lives inside of me. But parong in Percha, I will fight, I will win, I will sing, I will shout, 'cause I know I have a victory. Try. Why is no surgeon for man? You know I seen you Roy try. Why is no park surgeon for Singapore? Amen. Fila man right come here. Amen. So in right man say sin 1, 2, 3. He gave me strength to fight the power of the enemy. And I'm scared, I know who lives inside of me. In Pertai, give me strength to fight the power of the enemy.
And I'm not scared, I know who lives inside of me. So she's singing pretending Paul. He gives me strength to fight the power of the enemy. And I'm not scared, I know who lives inside of me. So she's singing pretending. He gives me strength to fight the power of the enemy. And I'm not scared, I know who lives inside of me. Pretend on the air. I will fight, I will win, I will sing, I will shout, 'cause I know I have a big story. Right, right. Rakti benang ke jing right. Okay, kedai ke jing right. Mai. Ini persang lang, amen. Nginyala bet, amen. Then right when he's in 1, 2, 3, he gave me strength to fight the power of the enemy. And I'm not scared, I know who lives inside of me. He gave me strength to fight the power of the enemy. And I'm not scared, I know who lives inside of me. So she's in the right. He gave me strength to fight the power of the enemy. And I'm not scared, I know who lives inside of me. The battle in time. He gave me strength to fight the power of the enemy. And I'm not scared, I know who lives inside. Battle in time. Why so soon to be the ball? I will fight. I will win. I will sing, I will shout, 'cause I know I have a big story. I will fight, I will win, I will sing, I will shout, 'cause I know I have a big story. 'Cause I know I have the big story. Sing it on. 'Cause I know I have a great story. Roy, try! Roy, try! Roy, try! Kumbak tin jumpa lagi katho. Karbau jisu dong ya ling baga Jerusalem. Step ki paiba jung try ki ngom no. Ki batep ki nong ai ni kapur. Ngapo yos ngobhasi stien ki ngom no. Leben roai ni dry. Hey, Hosanna to the King of Kings. Hey, Hosanna to the Lord of Lords. Hey, Hosanna to the Lord Most High. Hey, Hosanna, Lord, I live. Hey, Hosanna to the King of Kings. Hey, Hosanna to the Lord of Lords. Hey, Hosanna to the Lord Most High. Hey, Hosanna, Lord, I live. So she's singing on. Hey, Hosanna to the King of Kings. Hey, Hosanna to the Lord of Lords. Hey, Hosanna to the Lord Most High. Hey, Hosanna, Lord, I lift you high. I'll sing, Hosanna. I'll shout, Hosanna. Louder, Hosanna. 1, 2, 3, get on. Hey, Hosanna to the King of Kings. Hey, Hosanna to the Lord of Lords. Hey, Hosanna to the Lord Most High. Hey, Hosanna, Lord, I lift. Nagwaping bertangwa yung swimming. Hey, King of Kings. Ngam yo snow. Hey, Hosanna to the Lord of Lords. Come here. Hey, Hosanna to the Lord Most High. Hey, Hosanna, Lord, I lift. So she's singing, hey, Hosanna to the King of
Welcome to the pool. You know, hey hoes. Come here. Hey Hosanna. 다시 센 바로 이놈. Hey Hosanna to the King of 년들 다 Hey Hosanna. 이놈. Hey Hosanna to the Lord Most High. Hey Hosanna, Lord, I lift you. Hey Hosanna to the King of Kings. Hey Hosanna to the Lord of Lords. 이놈. Hey Hosanna to the Lord Most High. Hey Hosanna, Lord, I lift. 다시 센 이놈. Hey Hosanna to the King of Kings. 년들 다 Hey Hosanna to the Lord of Lords. 이놈. Hey Hosanna to the Lord Most High. Hey Hosanna, Lord, I lift you. I'll sing. Hosanna, I'll shout. Hosanna, Louder. Hosanna. 난 바로 인기치기로. Hey Hosanna to the King of Kings. 이놈 날. Hey Hosanna to the Lord of Lords. 년들 다. Hey Hosanna to the Lord Most High. Hey Hosanna, Lord, I lift you. 꿈자 다시 신나. Hey Hosanna to the King of Kings. 년들 다. Hey Hosanna to the Lord of Lords. 낭예. Hey Hosanna to the Lord Most High. Hey Hosanna, Lord, I lift you. Hey Hosanna, Lord, I lift you. 다시 센. Hey Hosanna, Lord, I Hallelujah, Roy Troy. Roy Troy, pikik pa baro kibuan lang hanggang sa kamanta. Amen. Kanang ko siya na parang pikik pa kibuan kikuri ba siyang lang kibiyang ni. Amen. Hallelujah. Ay mo Troy ba pikik pa piwan manyaseng barkikun. Amen. Minswa ka po ng rit mangi hindi may pa ba ila mingi sport just sayang. Hindi na. Lagi mtre ro minswa may pa jungi ila may takabor. Hindi na. Ngim ko ala just sayang minswa na mangi ko apit. Pikir mau ano tayo di kay. Ay ngo may papat kibahikay yang i. Ba din naman takadaw bangila ban longkum ni bangilong manta. Ba din naman takadaw pila ban longkum tu pilong manta. Amen. Tada ay ngo itraru ba pi wanya seng nakapanta gikunta. Himong lit mesya gikun ngan song hayeng ngan swan sibit di seng patba. Ay ngo itwa nam ta jong pi baru om tang kikme kipag badan hang ni lem baru agi kme si sabat baru kiba ya doren kat hang ni bawa banya seng lang nam ta gikun. Pangai pia keman. Amen. Karena aku aboro ni kapor kumbaki ke timur aku ke ilam nak sirang aku aboro ngilong kumbalong gikena aku aboro ngin simentalang mau jisu ang limdang ngilong kumbalong iway na gikena nginum la beleyu ngim la bandrung le ben pois ki ma jong play takadaw kumi gikena na kapor menta kama jong try rakti ki bana su kena kama jong play. Amen. Hallelujah kapor menta ker pa baro sa isin ngin ruajam ngin simentalang ka bala kumaki kunjang piki kaya bi akan dia kecakap menta ngiru simentalang. Amen. Way let's go. Hey Hosanna to the Lord of Lords. Hey Hosanna to the Lord Most High. Hey Hosanna, Lord, I lift you. Hey Hosanna to the King of Kings. Hey Hosanna to the Lord of Lords. Hey Hosanna to the Lord Most High. Hey
I'm yours, go hey, Hosanna to the. Come here, hey, Hosanna to the. Ninperta, hey, Hosanna, Lord, I lift you high. Christ, go hey, Hosanna to the. Hey, Hosanna, Lord. So she's singing per tongue, Hey, Hosanna to the King of Kings. Hey, Hosanna to the Lord of Lords. Hey, Hosanna to the Lord Most High. Hey, Hosanna, Lord, I live. I'll sing, I'll shout, Hosanna, louder, Hosanna. come jump to shore. Rồi rồi. Tôi nói Hosanna rồi chưa port way out line. Amen. Try I boring amen. When you right you send yang la tham. Amen. Soitanam udah napok kejat jongi. In kerdam menegas ngi. Amen. Menurut tiap soitan dan napok kejat jong fi. Nakti ni apa? Amen. Menurut tiap bangadai baklan bor. Amen. Pwede kun jong blay, amen. Inya syat lang kumbangi kena inya syat, amen. Kumbaktin jong try ong tulong kum kena, ayin long kum kena, amen. Inya try lang gani gue jing ray. Ma, inya nang lang, amen. Amen. Show me what you got, that power. Show them all to see. Show them all to see. Show the victory, you know. Show them you've got that power. Show them all to see. Show them all to see. Show the victory. Say it. Show them what you got, that power. Show them all to see. Show them all to sing, you know. Show the victory. Say it. Show them what you got, that power. Show them all to see, you know. Show them all to see, you know. Show the victory. You know, lang ura. Say ayo. Hallelujah. Glory to thee. You know, lang ura. Say ayo. Hallelujah. Glory to thee. Say it. You know. Show them what you got, that power. Show them all to see. Show them all to see. You know. Show the victory. Show them what you got, that power. Show them all to see, you know. Show them all to see. Show the victory. You know, lang ura. See, ayo. Hallelujah. Glory to thee. You know, lang ura. See, ayo. Hallelujah. Glory to thee. Show them what you got, that power. And kick him with your feet. Kick him with your feet. Say it on my feet. Show them what you got, that power. You're kicking with your feet. Hey, yeah. Kicking with your feet. It's on my knees. Singing, hoorah. Say, yeah, oh. Hallelujah. Glory to thee. We know, like, hoorah. Say, yeah, oh. Hallelujah. Glory to thee. Say, yeah. You know, show them what you got, that power. Kicking with your feet. Hey, yeah. Kicking with your feet. Hey, yeah. Sitting on my knees. Show them what you got, that power. Kick him with your feet. Kick him with your feet. Hey, yeah. Sitting down my knees. You know, lang ura. Hey, oh. Hallelujah. Glory to thee. You know, lang ura. See, hey, oh. Hallelujah. Glory to thee. You know, sitting down my knees. Sitting down my knees. Sitting down my knees. And give them on the board. Down my knees, sitting down my knees, sitting down my feet, you know.
Sujana na po kajat jungi man. Inya kerja mesti siari nong. Sitting down my knees, you know. Sitting down my knees. Sitting down my knees. Kerja me. Sitting down my knees. Kerja. Sitting down. He kerja. You know. Sitting down my knees. Sitting down. Yeah. Sitting down my knees. Sitting down. Sitting down my knees. Sitting down. Yeah, nigga por you know. Sitting down my knees. Sitting down. You know love hoorah. Ayo. Hallelujah. Glory to thee. You know love hoorah. Ayo. Hallelujah. Glory to thee. You can see it. We are jumping. We're jumping. You can see we are jumping. We're jumping. We're jumping. We're jumping. We're jumping. But borrow it can see. Hoorah. Ayo. Hallelujah. Glory to thee. You know love hoorah. Ayo. Hallelujah. Glory to thee. Sitting down my knees. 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 Get the man. Sitting down my knees. Yeah. Sitting down my knees. Sitting down my knees. Sitting down my knees. Sitting down my knees. Oh, sitting down my knees. Sitting down my knees. Oh, sitting down my knees. But borrow it, but dying on the hoorah. Ayo. Hallelujah. Glory to thee. You know love hoorah. Ayo. Hallelujah. Glory to thee. Right. Fick med dem. Nu går jag så va. Fick med dem. Amen. Hang tabran men siam jong try hang tadon jing kmen. Amen. Sisien. Inya shot nigga por amen. We're dancing. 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 Come on, Kwai Ivy. We are dancing. We're dancing. We're dancing. We're dancing. We're dancing. We're dancing. We're dancing. Come tell we are dancing. We're dancing. We're dancing. We're dancing. We're dancing. But all in Versailles on the rock. Ayo. Hallelujah. Glory to thee. Hoorah. Ayo. Hallelujah. Glory to thee. We are running. We're running. Walking. What she said we are walking.
Roy Troy. Fick med dem. Fick loya men chan med Troy. Kising te brol Allah. Amen. Dai Nongkhryiem. Amen. Satan kan mau dan be pok chat jungi. Dayang taam in kerdam ben. Amen. Don't quite even kerdam da. Sitting down my feet. Sitting down my feet. Sitting down my feet. Sitting down my feet. Kerdam ya. Sitting down my feet. Sitting down my feet. Sitting down my feet. Kerdam come here show. Sitting down my feet. Ni no. Down my feet. Ni no. You know, sitting down my feet, you know. So she said, bottle, you know. Sitting down my feet, you got long man top. Sitting down my feet, sitting down my feet, sitting down. She said, sitting down my feet, sitting down my feet, sitting down my feet, sitting down my feet, sitting down my feet. Taking down my feet, taking down my feet. But follow it, but tell it on the hoorah. Hey, oh, hallelujah, glory to thee. Hoorah, say hey, oh, hallelujah, glory to thee. We are twisting, we're twisting, we're twisting, we're twisting, we're twisting. Twist, come here, twist that more. We are twisting, we're twisting. Come jump to join our live senior Roy Troy. Roy Troy, Roy Troy, Roy Troy. Amen. Best station Roy. Roy Troy. Roy Troy. Yin tuwes be Satan, amen. But no mano ru balaban kangi ban tuwes Satan. Amen. Taraw in tuwes ben. Satan. Amen. Satan nan boy. Satan nan hey. Kachat trong no. Thành ta say sir. Satan nan hey. Trong no. Trong no. Kerdam gay. Come here, come on. Come here. Cover. You know, sitting on my feet, sitting down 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 my feet. Yeah, down the ball. You know, sitting down my feet, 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 sitting down my feet. Sitting down my feet. Hey, oh, hallelujah, glory to thee. Hey, oh, hallelujah, glory to thee. We are jumping, we're jumping, we're jumping, we're jumping, we're jumping, jumping, jumping. What do you see? Now we are jumping, jumping, jumping. So she's saying we are jumping.
Roy try. Roy try. Gila ben mani kertanjung try ni kapor. Ni ben mani kertanjung try ni kapor. Ngin khot yung mensim kan ni kapor. In pedang yung mensim ni kapor. Ngin rai si. In kabar ikman in puson ngin. Ni ka jingi ki jong u kan. Ni ben mani ni kapor. Bakut bad bashisha lapin serim ya pi kunjung sok jiker piwan rajikman hagaying ling unoa ya bertela penggela farharu minta simbakut Kaparo Wanhya Ohangi Mensimbakut Kum Kaparo Sisinya bilang jengkau itu nak Bakut bad bashisha lapin serim ya pi kunjung piwan rajut hakaying ling unoa ya berkela pekela dan mesin bakut Bakut bad bashisha lapin serim ya pi Mensimbakut doan Mensimbakut doan Mensimbakut doan Wan Shong Hapo Donu Sisir mana kepor mensimbakut Mensimbakut doan Mensimbakut Mensimbakut doan Mensimbakut doan Wan Shong Hapo Donun Jong Pilong jeng tau itenan inong nepor Pilong jeng tau ba itenan Bakut bal bashisha lapin serim ya pi kunjung sok ba jengkemen piwan rajengkemen hakaying unoa ya bertela
พลองจึงเท้าพี่พลองจึงเท้าบาอิตินนันบาคุยบาบาชิชาอย่าเป็นเสรียาพี่คงจึงโซบาจึงเกิดมันพี่วันราจึงแมนหากยิงลิงว่าอย่าเปิดเทลาเป็นเกลาตัดหาดูมันตามันเสียบาคุยกับปาโรวันเฮียหาเงินมันเสียบาคุยมันเสียบาคุยกุมกับปาโรเป็นกลาอย่างนี้ Nis ngongu shai ka jingdon kat ka jong try budan kat bat ni ha ka ni ka por. We are thankful that the presence of the Lord is here with us. Namar shi sha ba klemo u nginum la ban nei ba klemo u ru nginum long e. It is true that without Him we can't be anything. Ban ngi ai ngo ru ngi dan ha ka ni ka jaka ka de ka jingai ka jong try ken. And we are thankful that we're here in the presence of the Lord. Namar demo u ken u bla iet ingi ken ba ngi dan ha ka ni ka jaka ru demo u shi sha bo la iet ingi palat ingi ken kat ni ngi long. Because it's Him only who loves us and we also love Him. But man la ka sni ken ha ba ngi ya len ti ka de ka jingkar khu ka jong try ken bo kar khu ingi ba ngi long kum ni ken. And as every day we walk, the presence of the Lord is here with us and bless us every day. Tidak ka bang is ngongo ken ka ba try la kar khu ingi ha ka jing im ka jongi ka ba man la ka sni. And as we are thankful that the presence of the Lord has blessed us every day. Tu men ta ken ni ban kar khu pat ma ngi ken yo try ling ba ka jing ai ka jongi ken. So now we are going to bless the Lord with our offerings. But ke ka ba pidan ha ka donut ka jong pi ken. Kata ken ba fin ai sha utray ken. Whatever you have in your heart, that is what you can give the Lord. Ti men ta nga kar pa di da ka saka ba in pen kan tang ken ni ka jing ai ngo ken. Now we call Daka Saka to pray for the offerings. Tungin Yadwai. Hallelujah, try Jesus, shopping in bed, check a plaja and more. Naingo, but Mela Kirkuyo, new Simbai in bed. Nadwairu, but Min Kirkuya, away, pakaway, kaktika ban bed. Nakabenta, ban pinyada, kahima, jonge. Kirkuya, kikti, jonki, bakin lonki, baman pa, but bakarai. But Min Kirkuya, ki lipon, repo, but she's basha. Snang no, unong bam do, jinkado, nakaching em jonki. But men kerkui kito ki bam shem la ban bed, bakin bed pat hakoi kapor. Men airu ki baro kamet pakat bakhya. But ngapen kentang bakal long ka babet bangin pendan kam na kabenta ka hima jome. Ngipan kini baro hakateng Jisu ngidwai amen. Kan ba jing ngu ding lom ne por ngi ben ro lim ba ka we jing roi kum ka sam ka tho shi spa ka bong turung shi krop da jing man ba da jing ngu ba shi pla ju da jing ngu ne ben ro ni ka por try ngi wan ban ai ngu ya me da jing man ngin shakri ya me a try ngi ai ngu ya me a try ngi ai ngu ya me sing Nongkhryiem wan ban ai ngu ya me da jing men ngin shakri ya me a try ngi ai ngu ya me a try ngi ai ngu ya me da
donut bakmen ngiwan hakmat jong mi enda jing ruai atrai ingin ya ro ya mi napa melong utrai blei batau yang trai ngiwan ban ai ngu ya mi da jing men ngin shakri ya mi atrai ai ngu ya mi atrangi ai gu yami atrangi wan ban ai gu yami da jink men ngin shakri yami atrangi ai gu yami atrangi ai gu yami inrong shakr dop jong me da ka jing ai gu Baca pelau jong meda gajing yaro ngan ai ngu ngan kerku kerteng jong me trai ngiwan ban ai ngu yami trai ngu yami trai wan trai ngiwan ban ai ngu yami da jink men ngin shakri yami trai ai ngu yami trai ai ngu yami da donut bakmen ngiwan hakmat jong mi da jing ruaya trai ongin ya ro yami napa melong utrai blei batau yang trai ngiwan ban ai ngu yami da jink men ngin shakri yami trai ai ngu yami atrangi ai ngu yami atrangi ai ngu yami Kumba ka kting ka jong blay ka ongken bamtang da ukpuhi ba ubriyo un hinrei da kaktien ka bamino na ka shintur jong ublayken. And as the word of God says, that man shall not live by only bread, but by the word of God but by every word that comes out from the mouth of God. Timin tapat ngin poino siya ka way ka bentaken ya ka bangin yos ngong no anak tin ka jong try tinga me krpad ya I Miss Rose ben wan siya kamat but karba idang wan tungin ay ka jing tap kti ya iken. Now comes the part where we start reading from the word of God, and now we call Miss Rose, and as she's coming, let's all clap for her. Kublay shibun kinang yalam jangan ni jing shakri. You roy you try. Saya singin pertajam nginong you roy you try. Nginong Jesus and shar. Hello. Nginong Jesus. Ngaid yami. Jesus. Nga aingo yami. Melong ublay babha. Meleki kamba. Mepen kia. Ngi aingo yami. Tingin ban aingo you try lang baki jing tap ti ka ba jam sa sisien pa you try Jesus Christ ublay jangi. Ubala panlaingi sa sisien pat ban panloy kani ka jing shakri jang ka Kidzo. Hagani ka jaka ban shakri ya pi baro na bagaktin ka jong ublay ka ong. Balamda ngilong kum kita ki klung. Nginim yo da lele ban besut siya taka hima ka jong ublay. Na ba kum yakikan long ka hima ki beneng. Baru Jisu dala diru ong tu sya iki kena bikin wan syanga. Bat wanum kang yaki ban wan syanga. Na ba ublay jongi u Jisu Christ u iye sya iki kena. U iye yaki kelung. Pite balay. Umday namar kataka rta ka jongki lani ka jinglong kena jongki lani namar baki dang red. Hanrei ublay ukwa bayanga badia piru yang ibaru ipi ngin yo kanya kataka jinglong
ka jinglong jong ki kena kata ka jinglong ka basngur ya kata ka jinglong hok ba utrai u khot engi sha u but hagani ka por ngisngongo yo try ba utrai u pendan kamru ya kini ki hep ki baret ki jongi leng ba ka Kidzo ki bajuan ban shem banta na ka por sha ka por man lagas ngi sajan ngi judon ya ka Kidzo hang ti Nongthymmai Nongkhryiem haka Potternet Praise Center haka por arbaji hei bangi yo ban shakri bagi kena kuma ublei u khot eki ban yo ban long ki basan haka ktien ka jong u bakin tip shapang jong u bakin em ya ka jing em ka bapan sngo bhai u na do ka por baki ki dang kena ken ka ktien ka jong ublei ko ong hikai u kena na do ka por bo dang ren kenang bo ndala he unum sakma kan bawa lada udon hangnu kanu gunu benta ka jong ukat bau dang he dang san un kan mau pat ya ka ktien un kan mau pat ya ka jing hikai na ka ktien ublei bat da kata ka jing tmu ka Potternet ka penlong ya ka Kidzo da kata ka jing angnut baki kun ki jongi kinum sakma no ha kani kaperthai lani ban sha ya lamno ha kita ki jing hikai jong kaperthai hanrei baki khun ki jongi kin he kin san ha ka jing tip ya ublei kin roy ha ka jing start jong ka ktien ka jong ublei kumta ha ka ni ka por ni yengru na ka ni ka jaka ban aiman sem ya pi ki me ki kpa ya pi ki bala he ki bala san ba piru pindon ne kani ka jingket kle na ka banta ki khun ki jong pi la bande ki persa ki jong pi ki siu ki jong pi lani ki para ki jong pi pinlong kita ki baket kle lam na ka banta ka jong ki rukum ju ba pin yai hikai ya ka ktien ka jong blei pin ya lam ya ki umdai ba pin le bu ya ki shaka jing shakri shaka nugu jeseng lani badai ka jeseng kena hanai ko aban kentui pi banamen simpi ba pinum dei tang kita ki nong leit bu nong wan shao hanrei pinlong kita ki baya shong lang bat ki hep ki baret bania shakri lang ya utrai amen na bangi tip utrai ushongken hakata ka jing mani hakata ka jing shakri kumba utrai ublei jingi ukular ba hangno ngi yeseng arngot ne laingot haka kerteng ka jong u compare la ki ki kena ki klung ki rangba ki samla ki long ki long pa hanrei hai bang yelum lang arngot ne laingot haka kerteng ka jong u bania seng lang bania shakri u utrai ru ukular u don lem rengkat bat ni hangta te haga ni ka por ka Kidzo ka wanra shapi ya ka ktien ka jong u blei ka jing hikai na ka jing em ka jong u Joseph haga ni gaski nganget bona pedang jong pi pila yo sngo pila pulie shapang u Joseph bakum no ublei ula pendon kam bat ula ya lam ya u Joseph na ka wei ka ri shaka wei ka ri pat ya ka ban long ka jing kerku ya ka jat ban riu ka jong u ban long ka dau jong ka jing pen em ka dau jong ka jing pelat ya kita ki badai na ka yeng ka jong u te haga ni ka por klam dapan slam nga IT shaki kena jong ka Kidzo sa shi sin nga khot biang ya kini ki Nongthymmai haga ni ka por bakin ya lampat ingi ya ka jing ya thu ani ka jing batai shapang u Joseph lengba kani ka we ka jing rai baki kena jong ka Kidzo kilaya pen kre nga IT shaki Shopping in yo ban pet ya kani gaskit baka Kidzo kalapan kre shapang u Joseph ngilai shwaning kong ban ai ya pi ya ka jinglam prang shapang uni u Joseph lengba kini ki kena jong ka Kidzo bat kani ka jingrai ka bala batai shapang u Joseph ba u Joseph udei ukun u bakat we jong u Jacob bat u Jacob na lor kita ki kun shenrang ki jong u ula kham iet bar ula kham no sha u Joseph balai namar u Joseph ulong ukun jong ka jinglong temen ka jong u
Pau ai sập ti buồn rong kim men ki pen ya ing kong jung tu bas ya wa dong ba ya ula de sha ka we ka Joseph kun ba it ma u ble sham ya ka jis no ka we shi ba Joseph kun ba it Joseph kun ba irupa na ule na ka jisno ba Joseph ba irupa diyo mo ba la kente Joseph kun ba irupa na ule shamia ka jisno ba Joseph kun ba irupa ai sắp đi buồn rong em men qui ren ki la in kong Jesus baslim ya wa dong ba ya ula di sha go we ga sno Joseph kun ba idu pa na ule shem ya ga jing so ba Joseph try di jing hos nil di angel la kin Joseph kun ba ilupa na ublay siya miya ka jisno ka ublay ka ublay siya para Joseph kun Tingin na jing tapti kini kena ha kani gapor. Kibala batay. Bat kilay persyang ban peni. Kaya ka jinglong, jong kini ki henmen, na kabanta ki kita ki jingle, ki jong ukpa jong ki. Baka jingle ka jong ukpa jong ki, kalapan bitar, bat kalapan long ya ki ni ki henmen ban isi ya u. Bat nang ni siya khamat, ngilay ka ban syong ha kanigapor, ki kena Kidzo filaban syong, filaban syong. Menta pangin lej ha kanigapor. Syaban yo ya kaktien ke jong ublay. Nidon nga kot kerpat ha kanigapor ya iba badi aime ki badairu ki nohikai jong ka jeseng kena. Nga kot iki syabingin lej syaga jing batay kamnya ya kajingem jong u Joseph IT shaki bahaga ni kapor ngi don ru kumangi Juliet na kapor shakapor haka Kidzo judon ya kaban shimbenta haka ni jing shakri umtang ki kena hang ni ki badon ba shimbenta hanrei wat mapiru ki bawan shakani ka jeseng haka ni kapor ngi aila de piru finyo shimbenta lem haka ktien ka jong ublay banyo ban pet kano piru fi jupule ya kaktien ka jong blay hayeng jong pi tinga IT syai but idon AA ban yathu ban yasam bat pi tinga IT syai Blay shibun Miss Ruth you know you try ngam yo sngo you know you try kena you know you try samla you know you try samla rang ba ta Kompai Miss Rosie la ong ngidon ki jing le kai ya ka bangin ai phi nganget phi la pen kre but hadien ba phi le kai pin euro ya ka price en rei sha ba ngidon ya ka jing le kai ngidon ya ki kindon ki bangin batai ya phi ka kindon baning kong kalong namar bab
baro pi shit ya pulia Bible, but bun na pi baro kibatip ya ke jubab. Ngimla bangin ay pi baro ya ke price. Namar kata prangut kila banwan hang dia keman. Ngakir padi ay mi ben yang hakman. Kena baro, bat kini ke jing lekai. Ngakwa ban ya tua ya pi bakam day tangi ki kena ki berit. Wat kilong kemi, kilong pa, kena ki samla, baro kila ban shimbenta hakani ke jing lekai. Ngangit bapin sngo kena lang. Bat ke jing lekai kalong ba tang prangut kila ban wan hang dia keman. Bat hadian kata bagi ay ke jubab yang kin haban put ya ke belun nang tei. Namar barok hai buat na piki batep lo di ke jubab. Pin put ya ke belun nang tei. Bat kat ba keloy ya ke balun ke bahek kin wan ra syanga bat kin sa ay ke jubab. Biang kena. Biang. Ready. Kilong kemi long kepa ready. Long kemi long kepa ready. Kimi atre awani made. Long kemi long kepa ready. Ngam yo sngo. Samla. Samla filong ready. Ta. Kapumot kishlur tang ki kena. Kishlur tang ki khon jong pi. Kimi ki pa kim shlur. Ringange scam ba kimi ki pa kin dan bentalang hakani kapor. Ta ready kena. Kidan ki kena backstage ru ki kwa ban wan ai jubab lada kitip ke jubab kin wan shkman. Ready baro? Ta. Ngap ha. Lada piyo sngoy ke jubab, pisianang ni rupila. Mari ashay miss ay me, namenta kikimi kiparu, mari ay miss ay me, fin yopo di ke balun, fin wan ra hanga, fin sa ay ke jubab. Ke jubab ke bening, ke jingkeli ke bening kong kalong. Ujikap, udon, kanungod, kikun. Tang prangut. Ngam tip, pihak belit sete, pihak put balun prangut. Tang prangut. Kat bakloy, tang prangut. Pemde bende kom tua, bo biang no ke balun. Kibaladeb kinman kio syanga. Pim syaban rung nang ni pihak maria nang tei. Kani kadika ris pihak ban ris nang tei syan ni. Mo. Lakir pari ki kena ki banang tei ru ki la ban wan ban syim benta. Pim di ban syimi. Ngakir pari ya ki volunteer de ki la ban ya rab lang ye miss ai me. Ki kena ki bamenta kini nganu maila de ki bakin ai namar baki mare kom tu kila sha disqualify namar bapi mare would kom tu pilam abi miss be in ai kila sha disqualify fin haban ab ha ka wei par ke jing le kai ka ka jingli ka baar ya ka bamenta pi haban syong menta ki ban ai jubab yang a kin de ki te ki ba syong hang te manup ki bam pong t-shirt Kidzo ki bapang de ki janyi ki ba style ngakir pat ba fini maria shkman kloy tang prangut kat ba kloy put ken menta kat ba kloy
haban red Maria shanga ngan thau ka balloon ka ba kham he ngan thau ka balloon ka ba kham he put kloi ngan thau ya ka balloon kham he to lab yang la poi hang ni ngam sha shu ban put la poi hang ni ngam sha shu ban put to ra shi drang ka balloon jong pi to ngan IG dia Miss Rose kanu ka balloon ka ba kham he Miss Rose Kay ka jubab kanungod u Jacob udon kikhon Khat al. Daynam day Baong em day kanungod kikhon Ki baong em day kanungod ta kikhon Arngot Kajubab kalong kabaday. Tungi yai ka jing tapti naman ta jong i. Blay shibun bapilay shimbenta. Nakabenta ki kena ki balayo balun. Kinumla syu ya kabakin man ay jubab yang hakaba ar lai sao san ba Hindu teli. Ngidon ki price tang Hindu teli mentang ngidon sa kanu teli lalit ka way. Sas kanu Rakti ki bakwa price? To. Rakti ki ba punya Bible? Baru apa punya Bible? Tang nanti kalian kim punya Bible, kim je punya Bible. Tang ki kun jong ki shit punya Bible deh. Tang ki kun ki jong pi ki shit punya Bible. To. Kejingkli ke baar. Ready? Ngin siya kena Kidzo? Toh. Ngin ailat, ngap ha? Kibatam yu tulain sabar kiladu. Kibatam yu tulain sabar kiladu. Kibasyania akinar, kibasyania itu yu ladu. Kibatep ya kejubab kin haban marenang teh. Tang bam de ban kenyat, de ban yu tur syakmat, hey? To namar bapia pet wood syakmat kum tu nginum la ban ay api. Ngin ay biang ikipaj ba, pet kipaj ba syong kabro. Ngin ay biang ikipaj ba. Adu. Ngala ong wan mi. Adu. To. Kajingkili kadi kabasok ba. Ya tua yang Yones lenong balai, dekat bakan riu ke ong kumnu. Lani dekat tian pareng, John chapter 3 verse 16. Nganget haskul piship puli bah. Tang pratli ki balun, Maria keloy. Ki banding kong ki hawan Maria hang ni. Naipu dia ke balun, wan Maria hanga. Tang prangut. Way. Next. R. Oh, yartat, pudartat. Lai. Sao. To yang hang ni. Hey, ke balun, kelam balun myorong. Pai sikit pai ba. Yang hani do lain. Yang do lain. Tawan. Hoot. Pajba kinyaray. Manu bade ibaluni bapra. Manu bade ibaluni bapra.
Manu bedi balun bapra. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Manu. Ngau ibarat tam. Manu bedi ibarat tam balun. Ta. Namar babaro pilayatip. Lada ka he ka balun kila banai jubab. Mentangan syim de ibarat tam ibalun. Ngan syim de ibarat tam ibalun. Ta. Manu bedi ibarat tam ibalun. 1, 2, and 3. Okay. Ini di barat tambalun. Ini am. Ta. Yones lai kanriu ka ong kumnu. Naba ublere e kata pertai kat bawah atino ialah ukun balak kamar we kat bawah atino ialah ukun balak kamar we ni. Bam ina bawah atino ialah ukun balak kamar we. Take 1. Tang do 5. Keloi. Ila kelen. Ila dua ya ke prize. Di mana benda next ban ai yang aku jubab. 1, 2, dan 3. Peni ke balun? 1, 2, and 3. 2 and 3. 2 and 3. 2 and 3. Ta. In day number 3. Ta ayang aku jubab kan? Yohanes lai kanriu ka ong kumnu. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, whosoever believe in him should not perish but have everlasting life. Very good. Tingin niya kasi tawti. Ngerpadi Andy ben ay ka prize. Ta. Sas kanu tali ki prize. Sas kanu tali ki prize. Sao. Diniam. Mana buku prize? Baru buku prize. Na kabenta kini ki kena ngan ai da ka jingkili ka bakam e. Bapinum ya maria baro khoi. Ngan ai da ka jingkili ka bakam e. Pishir wan jisen kena e. Sepuluh Bible am hai ya. Very good. Ta. Ngai ladi ki kena ki badan syadian wala da ki ku aban ai ke jubab ki laban ai ki laban maria. Ngan ada ke jingkili ka bakam e bakin laban maria syania. Ke jingkili ka long. Don ki kita ki laingut ki kun ki kita ki laingut ki kun shinrang. Jong u Adam bat ka im. Lai ngut ki kun shinrang. Kin haban wan ketaning kong ya ai mi. Kan ketaning kong ya ai mi layo jubab. Kuat tiba ke jubab. Pengen ki kena Kidzo wan takanungan.
way a lai sao. Kam dan pamaria menuru balai nama ke jubab ke bae. Lada ki ay ke jubab ke babakalan apa deng kini kin haban syat hang ni. Lada ki ay ke jubab ke babakala ki hable akum no. Kau penye meki baki syat. Kuat syat. Kuat syat. Tak. Mapi binai ke jubab memang ngong ihaban ketai Miss Aimi hang teti di ni bakta ning kong mentama. Ki ai ki kerteng jong ki laingut ki khun shinrang jong u Adam bat kaim. Ukan abel bat usat. Bat ke jubab kalong ke badai. Ki kerteng je ki laingut ki khun shinrang u Adam bat. Tungin ni ai ke jing tapti ke bajam. Namantai baba. Kublai shibun parlog. Laban lech ki jaka syong. Idon sekantli ki price. Sekantli ki price. Rakti ki baklamio price. Laitli lalaban yolot barok. Toh. Kadang don kalat. Kadang don kalat ya pi. Ihaban ketaning kong dua ya imis Aimilin. Kajing keli kebakan nu. Mentah kajing keli kebakan nu. Makan nu. Terus ngap ha. Kan ada kebayan yang besuk. Besuk mo. Toh. Kan ada ke? Toh, ngap kan? Kita kisau teli ki gospel ngap ha kita kisau teli ki gospel na kejutang ke Nongthymmai dan batep kat baktaning kong yellow. Maria Kloy, Maria Kloy. Maria Kloy. Kay kita. Lukas, Markus, Yohanes. Dakalet pasyat. Lukas, Markus, Yohanes, Matias. Anong padaya ka price? Namar nga kwa banday iwe arlay batsaw. Kay ka baningkong. Kay ka baningkong. Matias. Kabaar? Matias. Kabaar? Markus. Kabalay? Yohanes. Kabasaw? Sibatay manu-manu day? Sibatay manu-manu day? Tungan kali ni Miss Rose, ngin ay ning inum ay gani ka price. Inum laban ay. Baar? Inum laban ay na marhaban yat kat kumun number ken. Kaya kita? Matias, Markus, Lukas, Yohanes. Ito nga niya kajik tapti kabadjam naman tajong i. Ito. Dan skantli ki price.
Sekantli ki prize. Mentang anu misya ki kena bagian wan. Ngakerpat ye ki samla ki banwan hakani kapor. But ki badang sngo samla kinwan hakani kapor. Ki ba samla ki badang sngo samla. Ki long kemi ki long kpa. Kinwan syakmat. Kani kande ke jingkeli na kabenta jong pi ki bapa e ki kun hang ni hakman. Inum sya e ki kun ki banjuba menta henre ki kemi ki kpa kin haban wan. Kalong ke jing yarap yangi. Ke jingkeli kalong. Ngakwa bapinwan ai. Santali ki dekhat. Jong kesam. Kendai Paway. Agwa ban ai, Santali ki dekhat, jong kesam, Kendai Paway. Nakabenta ki samla, ki basngu samla, kin mare shani. Dan bajubab. Ngangit pimyatip. Ngangit pimyatip ikajubab. Imat haban jiseng kena lang kikini kikimi kikpa. Ni haban shim jiseng kena lang ya pi kaban penpuli. Rakti ki batip sam kendai Paway. Nakabenta ki balik ran banwan syakamat rungin wan pen ai mikrofon syakamat. Sam kendai Paway. Dan berakti toh. Alia. Mare keloi. John Bawan. Kat bakloi. Tang santali ki dekhat jagasam kendai Paway. Ta basyong cakabari jong bakri tam unyo ya ini hagi cingka jong badon bor baro. Ngan ong syapang try. Ulong kacakari jonga. Kakut jonga bad ublay jonga. Hau ba ngasyania. Nabaun pelat ya men nagi syang hawia jong Nongkhryiem. Bat nakacing yap klam ka bapen snew. Untap ya men ada lagi snare. Bat lagi tap niang jong u menyo ri ya ladi. Kacing sisa jong u kalong kasti. Bat kati ba. Menom septing ya kacing tri men miet. Lem ni yuk nam u baher men singi. Nabaun pelat ya men. Nakacing yap klam. Kabaya ya berdom, pada kepencet mensi. Kublai shibun, ya kajing long lakloi ke jong pi ya kaban wan syakamat, ya kaban ai mensiam iki kun ki jong pi, iki kena baro. Tung ini ai kajing tapti ke bajam na kebenta jong i. Bat kajing sngo samla ke jong pi, ya kaban don bentalem bat ni. Kena Don sakanu teli ki prize. Sekan teli ki prize. Setangkan nu. Manu badai banyo ya kata. Kejubab kejingkeli kadi kebesuk bahana mentakan ni. Kejingkeli kebakadu. Ngap ha? Kibami syabar, kiladu ya ke prize. Kibalami shnish khamat, kiladu ya ke prize. Kibasyong haja ka syong lajong kinyo ya ke prize.
Kiban syong hajaka syong la jong kinyo ya ka price. Namar kani ka jingkeli kan long ya pi ki kena Kidzo. Kiba pang t-shirt Kidzo. Ready? Ngangai ba pinum ya kenyat. Ready? Ta. Kat bakloy man mare shay Miss Emilyn. Ka jingkeli ka bakhado ka long. Ka ka kitab, ka bakhadu, jong, ka testament batamay. Imes ay bilan in wani alam? Haju kapor. To, namar pagi wan haju kapor kena ini le kumnui kini ya. Kat banang syat. Kat banang syat mo kinai jubam. Kin haban urai syo ban nga kawe ka jing ruai kin saban ai ka jubam makidan arngut haju kapor. Alibat nga. Kin haban ya ruai syo kawe ka jing ruai. Syo ba fin ai nga ka jubam. Biang? Biang? Ta. Min sim bakut atuan hangi atu syang hangi ngilong kishakri to men ben kut ya jeng mo jongi haji imbaman kaski. Ta. Next. Min sim bakut doan min sim bakut doan min sim bakut doan wan syong hapo donu jongi. Ta. Banyo ya ka prize kam de ka basuk phi haban trishtam de ne. De ne. Namar bakade ka bakhadu kalong ru ka bakham de ne. Ka jubab ka de ka bakham suk. Yin ai bang ki wei balloon. Kat bapat ningkong. Ngano mong syo ka bayu? Kat ka bapat ningkong ka balloon. Kat ka bapat ningkong kin aya nga ka jubab, makajubab ka di ka basuk. Namar ba pila ya tray shitom, ya baro orang ngin ai ka prize. Tingin ni ai ka jubab, siya aja katangin ai ka jubab. Kay ka jubab. Kay ka kitab, ka bakhadu. Jing pin pao. Jing pin pao. Kaday. Kam day. Probra. Kaday proverb em? Kaday proverb em? Te kaday kumno? Te pilado no ya ka prize. Nama ka jubab kaday ka jing pin pao. Tingin niya ka jing tapti na ka benta jong i. Alikin? Jad bapila persyang ban ruai, bapila persyang ka ban inum pinleno ka jingwan ka jong pi. Tingin
ni ai ke jing thap ti na kabenta jong iru. Bat kum ta ke jing le kai kalakut sawan biang la syam snem ngakerpa di kikimi kikpa kisam la rang ba bat kisam la baro bakini pen krep ha na kabenta la syam snem. Biang em na mereka pementa tangki kun ki jong pi ki kam pen krep ha tin la syam snem ngin ai la de pi ke bakam bun tungin ni ai ke jing thap ti na menta baro ki bala syam benta. But ngan IT no kapor badang sa si Miss Rose. Tingin ay tapti sa isin ya baro ki bashem mantalang hakanigasngi. But ngiyo isi siya how try. De ka jing start ka basisha la ni ka jing tip ka basisha ka day ka jing tip. But ka jing start ya kaktin ka jong ublay. Naba kaktin hi day mano. Mano ba day uktin? Mano ba day uktin? Mano ba diuktin? Amen. Naba meningkong hakabasdang jang ke baro ladan manu. Dan manu ujisu ublay. Bat bantip ya ujisu bantip ya khtin ka jang ka day bantip ya ublay kan. Pangi ay ngo you try nam ta jang ki baro bat kumbang ala ongay pi ngin late par hakani ka por kadon ka jing ban kre na ka Kidzo sa sisien fin yet ban pet. Ya ka jing batay ka jing em ka jong u Joseph hakani ka por kat banga khotru ikini ki Nongthymmai ki bandan rung kat lang bat ngi ban ai man sem lang ya kani ka jing yetu khana ka jing batay shapang u Joseph. Tikani gadi ka jing yetu khana shapang u Joseph. Tiu Jacob ya uba ublay ulakot u Israel ulalong unong shong shnong hakari kanan. But u Jacob uladon kat ar ngut ki kun shinrang. Kini kilong kita ki kat ar ngut ki kun shinrang jong u Jacob. U kun shinrang u ban ningkong. U kun ningkong u Jacob u Reuben. Nangta wan u Simeon. Ukun Jacob u Levi, ukun Jacob u Judah, ukun shinrang u Jacob u Issachar, ukun shinrang u Jacob u Zabulon. U Jacob uladon ru ukun shinrang ya balakot u Dan, nangta u Naphtali, u Silpa. Nangta uladon ru kita ki kun ki jong u but one u Joseph but u Benjamin. Kidi kilong kita ki kar arngut ki kun shenrang jong u Jacob, u Reuben, u Simeon, u Levi, u Judah, u Issachar, u Zabulon, but Uta, u Dan, u Naphtali, u Gad, u Asher, u Joseph, but u Benjamin.
Henry kani kadi ka jingin thu khana shapang u Joseph. Ukun uba khatway jong u Jacob. Ya uba u Jacob ula in. Naba u Joseph ula long ukun jongka jinglong temen jong u. Tekala jia. Ba kini kehman ki joyi ba u Jacob ula juit ya ukun jong u Joseph. Bat kim juya mon ban pet daga jing ya u Joseph. Haba ki judan laka jing tray ka jongki hakakam. Kalaja ba u Jacob hakawe ka sngi. Ula thao ya kawe ka sapti thok bron na ka banta u Joseph. Bat kum taru u Jacob u khot ya u Joseph. Ban ai ya kata ka sapti thok bron sha u Joseph. Kena korong irwai sam korong irong lang. Kun Kon hang ni minta ngatun kam yami. Kun Miten ne enga ipalan yami. Kun Ngadun minta ban ayami. Sabi Nongthymmai kan ni sin thong ma me. Sabi thok ran nga khwa ban aya me. Sisi ko wan hang ni min ta ban kam ya me. Ko tet ne nga in pa la ya me. Dan minta ban ayame. Sabi Nongthymmai kan ni sin thong ma me. Sabi thok ran nga khwa ban ayame. Baru Jacob ula ay kata ka sapti thok bron ha u Joseph. Henry kani ka jingle ka jong ukpa kalapan kaman ya u Joseph kata. Henry kiba sngosi bat kiba inkong ya kata ka jingle ka jong ukpa lade kini ki henmen. Bat haba ki yo I ya ka sapti thok bron ka jong u Joseph. Kini ki henmen kila ya bishni ya u Joseph. Haba ki yo I kumda. Ya kajingle ka jong ukpa na do kata kim snow pashu min sim jong ki ka pulo min sim ya shon las dang nang ta kim kan suk shu ni jing snow pa la jing bitan ki pet ya u bat ki ya ong ha u. Way up, ngin sa bed guy, ngin sa bed guy, ngin sa bed guy, but you're me. Ngin sa bed guy, ngin sa bed guy, ngin sa bed guy, but you're me. Ngin sa bed guy, ngin sa bed guy, ngin sa bed guy, but you're me. Ngin sa bed guy, ngin sa bed guy, ngin sa bed guy, but you're me. Magparong ina. Hey! Bat kita ke henmanu Joseph kilo ong ina ya pet kai shaya uni. Kumnu ka jingem ka jong u kan long haba ukpa jongki u Shillong ya uta ukun u Joseph. Bat kani kala penlong kita ki henman ki jong u Joseph. Bat kinum ya kran sukshu lemne ban kran ngo bhashu ya u Joseph. Henry wala kita ki henman kila isi ya u Joseph. U blay upat
udap daga jing it naka banta o Joseph. Bat ka ja hagawi ka mit kat ba o Joseph o yotia. Hakapor man mit o Joseph o yoi yaladi ba udon haka lingka. Bat hangta halingka ulayo i yaladi bat kita ki henmen ki jong u baro. Baki adon sya kalingka bani syo kita ki keba. Henry katba kita ya syo keba hangta halingka kita ki henmen baro. Hakmi u Joseph u yoi ha kata ka jingpo sneo ka jong u bakumno katba kita ya song kita ya te kita ki tup keba hakmi ka tup keba u Joseph kada yang jod hangta bat kita ki jong ke henmen kita dem bangu hakmat kata ka tup keba u Joseph bat u Joseph ula sngo lengo ke kani ka jingpo sneo kaba u ula po sneo bat ke kabawan pau ha u kabamot ayu kata kajing pos ni ka jong u bale kata ka thup ka ba ka jong u ka yeng jon bat bale kita ki thup ka ba ki jong ki henman jong u kita ya dem khmat jong u baru Joseph okay na kata ka batia bat hakata ka jinglang a ka jong u okay joj nang ta na batia bat ulet ban wat ban kami ya kita ke men ki chongu ki badan la ka kan ban ye thu ya ke ka ba u la pos niu man ba utia bat ke ka ba u la yo i bat ke ka bla ja ha kata ka jing pos niu isi yummy isi yummy isi yummy isi yummy men baro akwa ya tho ya pi kat ba nang thia men mi ke nya yo i o song kat ba dang ye de hanen ka so ka ba so nga o yeng bet ken hang ta isi yummy isi yummy isi yummy isi yummy memot ban om yin dem ha po zo mi lei ru em wat mun ban yin bani memot ban long putra ha po zo ni mem ben nom yang i bani isi yummy isi yummy isi yummy isi yummy bat kata ka jing pos niu ka jong u Joseph kalatang yai penbitar shushu bat baul kindang kami si shushu ya u Joseph Henry wat lagi ni kehenmen gidan ka jing temu ka basniu na ka banta jong u Henry hakmi u blay u babaha ula don ya ka jing temu ka babaha pat na ka banta u Joseph shimla klet ya u Joseph but ublay sa hakaway pat kami u Joseph ula pos niyo biang bat hakasin ka baar u Joseph u yoi ba kasngi u yoi ya ubnay bat u yoi ya kita ki klur khat way tali kumno ba kita kidaya wan bankir saudong ya u Joseph banuan hakmat ka jong u Joseph bandem bat kita ya dem ha du hakandau ban mane ya u Joseph bat sakani ru ka wei pat ka jing pos neu ka jong u Joseph ka ba u ula pos neu kalau penlengo shisha ya u Joseph kata bakal penling penpisah ya u Joseph barhagasin ka baaru
Joseph okay nakabatia. Hakaju ka jing lengo. Baka kani ka jing pos niyo ka bangang ala pos niyo. Handre hakani ka por tang siya kihinmen. Joseph ulit banyatu ya kata ka jing pos niyo ka jong siya ukpa jong Jacob. Banong pa hinmen. Bet kamu na yu kani ka jing pos niyo ka jonga? Okay, bro, ini ka po ng tangin wala. In wajam bro, come on, ino masisiyan. Baro, yan lang lang kumno. Isi, yame. Isi, yame. Isi, yame. Isi. Saka, waisha, aku ayat fu mentah. Ski, upnai, but kanway ki klor, ki dam, ki mani, ki yangu, yanga. Hemen baro ki isi, but baro ki ongumda. Isi, yame. Isi, yame. Isi, yame. Isi, hemen baro ki ong, memod, man ong, yindem ha po so me. Lay nu wan mut bangin mani memot banlong utraha pozongi bat barong in kno kiksi bat barong in isi yame isi yame isi yame bat barong in isi. But habao Joseph wan manithoy kataga jingpos niyo siya ukpa jong ukpa Jacob ulah kaliu Joseph uang Joseph kay kani ka jing pos niyo ka ba may pos niyo memon mga kakami jong mi bat kihen men jong mi shisha ngin ya wan ban ya ngon mangi hakmat jong mi hadu kendo ti kihen men jong kilaya bishni ya Joseph hanrei ukpa ulai kan show ya kata ka jingong halaka donun. But kita kikun ki jong Jacob kihinman Joseph kila lenno siya kaway pat ka jaka siya Shechem ya ka banlet banya syarai ya kita kikunhun ki jong ukpa jong ki Henry kat baki ki jingai na yeng Jacob ulakot ya Joseph banong Joseph uwat ya Joseph baduong Joseph alihang ni kukun ngakwa ban pa ya me siya Shechem ban leit ban kami ya laki henman jong me kilit ban pet laki bahana kilit ban pet laka bahana bat ki kunhon bat kita ki jingri bat ki henman jong me bat Joseph ru ulapan kongu ya ukpa bat ulet ban wat ya kita ki henman ki jong Henry kat ba udang ya ban wat kita ki henman hakmi hangta ula shem ya uway ubreu haba ula kali ya utau breu ula ya tu pa uong hoi ngalayo Henry lesi kila lesha dotan baru Joseph ru ula let banwat yakin menjong sha dotan hey baki dang don ban syarai kita ki jingri Zuboro no nak zuboro no Henry kita ke men kilayo bana siya tayo na jengay lawan Joseph ban kong ban kita ki kopti pobron hapet bentang awan utrai ke jing bosnio lawan ka ngine ya ber katlang ngin ya penyap ya selalang
Ruben Hemen Neki Uong Bane Kata Peka Pamlong Ngin Bret Ya Ha Potrio Ngin Ong Labam Berat Kostil Bat haka jing ong jong Ruben kita men klaya Bret no ya Joseph haka way pagkatliw Henry anda ba kita men klaya Bret no kila te bat kum yu sya kata katliw Ruben ula don hangta Henry ula emi kam sya jengai ban I kita ki para ki jong Bat kat ba kini ki para ki yeshong ban bamja. Kilawan ki kenja Ishmael hakata kajaka. Kat ba kidang ya bam hanta kinja Ishmael mantiek masalah. Kat ba kidang ya bam hanta kinja Ishmael mantiek masalah. Kat ba kidang ya bam hanta kinja Ishmael mantiek masalah. Kat ba kidang ya bam hanta kinja Ishmael mantiek masalah. Bat hanta ujuda uladon ka jing temu ban ong balay ngin shu penleno ya Joseph ban shu Bret hanta hatliu ya ngine dino yu hakini ki nong Ishmael ki bayai leng ba nang ta bat ujuda ulaong ba ngin dino yu ni way shapi bat kini ki para ki lay lumlang ya kaban ay tino apat ya Joseph siya kita ki kinja Ishmael ki balayai leng ba nang ta bat bala siru na kabanta o Joseph bat kila yasil ya kador ka jong o Joseph kabaladay arpo kisbay rupa bat kiru kaya lamno ya o Joseph siya kaway pat kari kabaday siya Egypt Ladi yu Joseph hakti kita tangar pauna kisbay rupa Ladi yu Joseph hakti kita tangar pauna kisbay rupa tangar pauna kisbay rupa tangar pauna kisbay rupa Ladi yu Joseph hakti kita tangar pauna kisbay rupa Bat kumta kaladon ka jingile kemen hapadeng kita kishi para balay na ba kila ya dino yala upara jongki ha arpo kisbay rupa. Henry kat ba u Ruben uwan man pai sya kita ki para ki jong u da kata ka jing temu ba unlet ya kaban penlat ya upara jong u Joseph. Na ba kata kalalong ka jing temu ka jong u Henry, haba uwan man kami ya o Joseph siya kata katliw. Kansan kawan lap kata ka jing sngosi hau. Naba uyo o Joseph umdon shu ha kata katliw. Henry kabasa kabaday tang kajan. Kata kajan kabatho beron ka jong o Joseph. Barulet ya kabanta me kata ka jan ka jong o Joseph. Barulas ngau kendit bas ngau lengo. Jayu yo Joseph upara jonga. Hei udon. Barulet ya kaban keli. Sya kita ki para ki jong u. Ki badang ya don hangta. Ki badang ya syong ban ya bam. Bat haba ulet ban keli ya kita ki para ki jong u. Balay kani ka jan. Kasa hang ti hatliu. Hei u Joseph para jongi. Kajayu yu. Henry kini ki para u Ruben ki bladone ka jing temu ka basnio. Ki bam yathu yu baki ki la dino ya u Joseph. Ya u ngimtip. Hei u Joseph. Henry u Ruben ula sngo ketang. Baru ong kumno ngilay pai siya ukpa. Ngilay ban ong ya u.
Kakubor ka bakum nung ili asya u. But haga jing ngosi. Haga jing yam. U Ruben. U let. Man pai siya u kpa jong u. But kita. Kishi pararu. Kilay ban bun. Ya u Ruben. Siya u kpa. But hakmi. Hayang. U Jacob. Udang yay up. Ya u Joseph. Henry. Manu bawan ban Shem ya u. Ruben. Ruben uwan. Ban Shem ya u kpa jong u. Ban keli. Ya u kpa. Bat ong. Pa. Hapet kani ka jan. Kaday ka jong u Joseph. Jacob uwan. Kani ka jan ka banganga ayu. Shay. Shay u Joseph. Balik kani ka jan ka babi snam hang niya. Jayu yu Joseph. Ya tu yang ah. Ya tu yang ah. Henry kini ki para ki ong. Pa. Ese di umran. Ubala bam. Ubala tar. Ya kamat ka jong u Joseph. Bat ngimtep ka jayu. Ngimtep. Habayos no yakakubo donod bapan men simba tlor siya ay ngan siyam syukun zonga ukun ba itukpa Habayos no yakakubo donod bapan men simba tlor siya ay ngan siyam syukun zonga ukun ba itukpa ukun zonga ba izonga sa ay mi don minta ukun zonga ba izonga sa ay mi don minta umat batuy jiksam kaon yala ukun ba ubenun don wala panputingan sisa so si jong upa umat batuy jiksam kaon yala ukun ba ubenun don wala panputingan sisa so si jong upa ukun jong siya ay may don ng tao siya ay may don ng tao U Jacob uyam nakabanta ka jong ukun jong u Joseph. Ka jing skosi ka jing tang ka jong ukpa. Kabagi ni gikun kim laban siyempang ban ngautu. Kanu kapat ka donut ka jong ukpa. Bantip. Baka basa ka jong u Joseph sa tangga ni ka jan ka babitsna. Hanray hay ukun jong u. Uumtip. Uparta. Yaw Joseph. Wang kun jong ah. Kun. Shay medon. Joseph. Joseph. Shay medon Joseph. Sa ay may don minta kun jong na
Bat kumta kaladon ka jing yam breu haka yeng ka jong u Jacob haka tagasngi. Nama u Jacob tip shu. Tip ya ka ka balaja bat ukun jong u. She ka met ka jong u. Lau lau yam. Handrei namar kini ki kun ki ong. Badai umrat ubasneu. Ubala tar bat ubala bam. Ya u Joseph bat penyap ya u. U Jacob tre esyu bandan ban pentengen ya u. Habakiwan kita ki kun shenrang. Kita ki kun kentai ki jong u Jacob. U Jacob pediang ya kata ka jing pentengen ka jong ki. U ong ngan let shadu shatliu. Ngan let shadu shajing tep ka jonga. Da ka ni ka jing ngosi. Ba u Joseph u kun janga dan syu. Bat kumta ukat ila ka jan. Upong ya kata ka barni. Bat uliat ngosi bun sngi namar ukun jong u Joseph. Bat kani kadai ka jing ya tu syapang u Joseph. Bakum nu kita ki henman ki jong u kilaya shun ya u. Kilaya tmu ya kaban penyap ya u. Kila tmuru ya kaban le sneu ya u. Henry hapdeng kata ka jing ngosi ru. Ngiyo ipat ya ka sangti ka jong ublay ka bamshem la no ya u Joseph. Kani kadai ka kubor ka babaha. Bangi kwaru ban ay siya pi baro ha kani ka por. Pi ki badon ha kani ka madan batngi. Ki besaki ya kani ka jingitu kana u Joseph. Lengba kini ki kena Kidzo. Bat lem kumju ma pi ki bapet yangi na ka yeng ka jong pi. Kani kadi ka kubor namta ka jong pi. Ba ublay uyoi bat utip ya kita ki jingale ki bawan ha ka jingem ka jong pi. Ublay jongi umday ublay uba kelut lemni uba matla uba num yoi uba num yo sngo ya kata ka jing thang ka mensim ka jongi ka jing yam ka jongi kumba ka ktien ko ong labun mit ngala thia bat ngayam ha ka jing thia bat ka jing thia ba ka singkle ka jonga kalaji namar kita ki ummat ki jonga ikwa banong ipi ha ka ni ka por ublay uyoi ya ki jing yam ki jong pi ki jing jaw ummat ki jong pi ngimte bhaganu ka banta pi pi ya ha ka jem ka jong pi kinu ki jing le ngila jios ngo baki babun ki don kita pi pi ong kim don ba iet yanga kilias new yanga kitmu ya ke ka bas new na ka banta ka jonga Handrengi wanra ikani ka kubor ka babahasha pi ha kani ka por bau blay uyoi bat uyos ngo bat utip ya ke baro bat udon hadu kani ka sngi kumbau la pelat yo Joseph ka jingi tu kana ka jong Joseph kam kutang hang ni ho u Jacob ula sngo si bat ula yam bon sngi na mar ukun jong u bau msham sho yo u Handrei ngi tepat ke ka balaja bat u Joseph nang ni shakmat Wat lagi henman kilaya temu ban penyap yu. Henry ublay ulat temu ya kaban penem ya Joseph. Wat la ki henman kilaya di ya Joseph syakita ki nong Ishmael. Henry ublay upelat em ya ban pa yu syairi Egypt. Hey by la di na yu upat hakayeng Potiphar. Ubal along uta unongkam ubakmi ya paru. But what hang ta hari Egypt ru. Hapedeng kata gajing syak keno. Hakata katanga Potiphar. Wat haba usha set bendiru. Ngioi ka jingyai ne ka jong Joseph hadu ka bakut. Ba shim la kanran na kata ka jingai. Uklam shim la ki na ka jingai ka jong u. Lemne na kata ka jingkerman ka ba udon ha ublay. Ba ublay upenlong yu. Na utau ba sya kantat. Banlong penban uta uban kedepat. Ya kita ki kenja ki jong u syakari Egypt hakapor kabadon kanem sneo
haba dan bam shu udai u Joseph uba penbiang ya kata ka bam hadu hayeng u khpa jong u wat haga jing bam tip wat haga jing bam itu shu yu Joseph Henry penban u Joseph ula long ka dau jong ka jing kerku ula long uta unong besai kita ki kenja benriu baro ha kata ka por ha ka ri Egypt bat baro kita ki ri ke belaya up kemi ha kata ka jing pendap biang jong ka bam lani ukpu ha ka ri ka jongki ha ka yeng ka jongki kani ka dei ka benta yang nga ba yang ilang baro iwei pi iwei bangin ngau tu ngangai pi yo i kumnu blei upan kala ya ka jing ngau si Shaka jing shat, shaka jing kemen, ka jing yam, shaka jing shat, ka jing ngosi, shaka jing kemen. Bat kadai kani ka wei ka kubor, ka bangi yai, penken mau ipi ha kani ka healing. Bau blei udon ya ka bor ban penkala, ya ka jing yam ka jongi shaka jing shat. Bat ya ka jing ngosi ka jongi shaka jing kemen. Bat kata ka wan long ja ha ka jingam ka jongi. Om namar ki jing le ki jongi. Handrai namar ka jing bha ka jong ublay. Amen? Amen? Nginay sabti utray ublay ha ka ni ka por. Bau no yengi. Utray ublay uong. Ngangan yai rengkat lambat me. Ngandan lambat me. Nganum no ya me. Lemni lendet no ya me. Ha ka ni ka por. Ngiwani ka ban ai ngo yo try, bau try, u kam shim la e no engi hadu kani ka sngi, u don rengkat bat ngi, kani kam dei tang nam ta kini ki khna, bakini yo ji hikai, kumnu, bakidei ban long kum ki shi para, ban ya ye iwe, handai ngan ong ai pi, ha kani ka perthai, wat ki shi para trai ru, ki don hapdeng, ka jingya le ye iwe, ki don hapdeng ka jingya bishni ya iwe ki don hapdeng ka jingya thmu ban le asne ya iwe bat kata ka dei ka jingya dei jong kani ka perthai ngin shem bah ka perthai ngi don hapdeng jongi kini ki brio ki baya thmu ban le ka basneo ki baya thmu ban khang ngi ban shakri ublai ki batmu ban penkan ria ngi na kata ka jinget hau blay handre nga kwa ban amen semi pi ha kani ka porleng ba yes no lem bat kini ki khna ki jongi jonga Kidzo ban ai kani ka khubor shapi barja kat bajja habangi sha le kat bangi sha le kat ba ki briu jonga perthai ki thmu ya ka ban khangingi ban shakri kat ba ki kren ngi ki ktien ki babun ya ka ban pendu mensiem ngi ya ka ban penhiari kata ka jinglong mensiem ka jongi handai to ai ka jing shane ka jongi ka jing kerman ka jongi ka jingai ka jongi kan dei bitang hau blai kupa na bangi tip ka ktien ko ang ka shiti shakinong room baki ai baro ki yaija ya ka ban penbha ya uta ubai ya ublai amen amen tingin ban yang ha kani ka por ban ai ngo yo try na ba kani ka ktien ka bawan ra shangi ban penios ngo shangi iwe pi iwe bangin yang da ka donon ka bas ngo sha utrai ublay jangi kat bangi dang dan ru ha padeng ka jing mani ya ublay leng ba ka jing tem bat ka jing ruai ngin let ya ka ban ai ti la di sha utrai ha kani ka por ban ong try ngawani ka ban ai ngo ya me bahala don ka por bakila don ki bala thumu ya ka ban les neu ya nga ladon ka por bangala yam adon ka por bangala sngosi handai try ngawan ban ai ngo ya me wat ha ka por banga ngalaju perkhat ba om dan blai wat ha ka por bangala ju perkhat ya kum gini gijing perkhat ba ublai yo i ya nga ublay yo sngo ya nga ublay perkhat shu shapang jonga ba ublay ujngai na nga handai ngi ai ngo padi utrai ha ka ni gasngi ngi sngo thu ngin pan ma no ublay ba ngi laju perkhat kum ta menur handai tu da ka jing sngo si ka bariu blay ban ong try ngalaju pen sngo si ya me da kum kita ki jing kran ki jonga ya ka ban keli ya ka jing don ka jong me
ban keli ba me yo I ne me yo I yanga man keli ba me yo sngo ne me yo sngo yanga han try ha ka ni ka sngi nga pai shame sai sien pat tang ban shu ai ngo ban ong try nga ai ngo mem shim la I no yanga menno mem shim la don jingai na nga han de manga a try bal along jingai na me de manga ba kham shim la pet ya khmat ka jong me de manga ba kham shim la snap ya ka sur ka jong me de manga ba kham shim la pan ko ngo ya khtien ka jong me try nga kala ha ka ni ka sngi ban ai ngo ya me banga yo ban tep ba ma me mem ju I no yanga bat ngi le ban ai ngo yu ru yo try ko ma khtien ka jong oblay ko ong na Jeremiah ba oblay udon ka jingmot ka babaha nam ta ka jongi om ka jingmot ka basniu hanoi ka jingmot ka babaha ban ai ngi ka jingkermen ha ka bakut ka jongi ka khtien ka ba ong ba udon ka jingtmu ka babaha nam ta jongi ken mau ki bru ki la ban don ka jingtmu ka basniu nam ta jong pi hanoi oblay udon ka jingtmu ka babaha nam ta jong pi amen amen Pinget ba ublay udan ka jing temu ka babahanam ta jong pi. Amen. Ngiliban pediang man shu ay ngayo try ka ni ka por. Ba try me don ka jing temu ka babahanam ta jonga. Ba nang ni syakmat da ka jinget nga panbana bangan yo I ke ka bakraw ba ka bapala ka jim ka jonga try. Ngan yo I ka ta ka sangti ka jome ka batray ha ka jim ka jonga. Ba nganget a try day mami ba ay nga ka jingkerman ha ka bakut ka jonga. Ba try day mami kaktien ka jong oblay ko ha ka English translation kani ko ong ba oblay udon ya ka jingtmu ka babaha o me ka ban pansniu ban ayengi ya ka jingkermen ban ayengi ka jingkermen tang ha ka por ka bakut ka jongi hanre u don ka jingtmu ya ka ban penroy ru yengi ha ka jingem ka jongi kan ngilay ban ay ngo you try ikwa bahaga ni ka por baro ngilay ban kap lagi khaman manlay ban puson kanya laga jing em sha utry manong try lada ngalaju pan sngosi ya me bonsin da kani ka jing kali ba me yo ine mem yo ine nga me yo sngo ne mem yo sngo ne nga me don ne mem don ne rengkat bat nga try nga pan map ya kata na bangatem melong ublay, uba yoi, uba kmi, uba pen, uba shashkor, uba tebru ya ka jing em ka jonga, uba donru ya ka jing temu ka bas bha na ka banta ka jonga, try nga ay ngo eme. Hallelujah, hallelujah. Kat ba ngilay ban shakri you try lang ba ka jing ruay mani, ngay tiru shapi ha ka nigapor. Kan mau kaktien ka jong ublay kapan kan mau ingi ko ong ublay usyong ha ka jing mani kat bang ingi mani utra ha ka ni kapor ngi khot yapi shani shkhman kani kam dai tang nam dagi khna hanrei nganget pi ki bala he pi kham shampang kani ka jing ja baru Joseph ka kran shapang ke pi kham shampang ma pi ya kita ki jing le Sniu jong ki beriu ha ka jingem ka jong pi. Henry hakum kata ka poru pilayu I ka sangti ka jong ublay. Ba ublay ukum shim la I no I pi. Bat piru ki ba payengi na yeng. Piru tin tep ya kani. Ba bun sin pilaju kali ublay. Ya ka jingdon ka jong u ya ka existence ka jong ublay. Henry kani ka di ka por kat bangingi mani you try. Na kani ka jaka henry ngi tep ka presence ka jong ublay ka don rengkat bat piru ha kani ka por. Pendem hakmat ka jong utry pen pan mab na u bat ban pa sha u ban ai ngo ba you try ban ong try nga ai ngo ba mem shim la I no ya nga hadu kani ka sngi me don ron khat lambat nga kani ka di ka por pi ban mani you try ban ai ngo you try ha ka jaka ba pi don bat ha kani ka por ngia wer ngia khot pi baro ban wan shani shkhmat ban ai ngo you try namar ki jingle ki jong ublay bat nga khot ru ha kani ka por kat ba pi pedaya wan ban sheme kani ka jaka hak ni hakmat idani kini ki students joka Bible school joka ISOM ngidon rik shakri ki jong ublay rengkat bat ngi ha kani ka por man wan man dwai rengkat lem bat pi man ai ngo lang ye utra rengkat lem bat pi ha kani ka por nga day jong tôi nghĩ lại ban ban bana ban ong try nga day jong me
ngin wana khmat ka jong utrai ngin ong trai ngade jong me trai yo lut ma me yanga yo lut yanga atrai banang ni shakma nganum dei shu atrai jong ni ka perthai hanre ngan long jong me trai lang jong me utrai ublei jong i kham shimla benut ya ka ban i no e ka tak khet ka jong u ban wan shakani ka perthai ban long ka lemti na ka banta ka jongi u kham shimla sange ya ka ban i no e ka khet ka jong u ban wan shakani ka perthai ban IT yala di na ka banta ka jonga bat jong pi nga kwa ka ni ka portin puson yala di ru lada ublei u kham shimla sange ya ka ban ino ika ket bat banwan siya kani ti kani ka por ngai ngo iblay bangi yo ya kani bangi yo I ya ke ai ka ba kin ki khena ki yo ban ai ban long ka nuksa yang I we pat hani ka por ngai ngo I phi ki me ki pa ki ba palat por ban yo I ban pet ma kana ka TV nam ta YouTube ni ai khoble e phi baro banga kan turu e phi ki me ki pa ba phin long kita ki ba samat ban pin I ban hi kai jong ki khon bakin tip naka banta naka ktien ka jong blei pen ya selok ya ki palat por knet naka banta ka jong ki bakin phin yo ban ai naka ktien ka jong u banga nget ru phin ang ban hi kai ru ya ki na du badang ret abang inang ban hi kai ki khon na du badang ret nge ba ki ru ken nang ban ya ka ta ka lenti ka ba ut ka e ba utrai hi ula hi kai hingi but hakani ka poru nga khot so ba ya phi hakani ka por ka ba ki nang do ka ki shakri ki jong utrai ki nang ya dwai hakani ka por phi na yeng ki jong phi ru ka kar pat ba nge yo lang hapde ka jing dwai phi nya snok ti lang ha ka jing dwai but nga nget ba ling ba ka jing dwai ki jong phi ka long ka jing job ho I we men sim ho ki bon menta ki nyu I ki khon samla ki khon hem ki la tip lut ya ki e ki ba ka ni ka perthai ka yan hendai ling ba ka jing dwai ki jong phi nge ba ka jing dwai kan long ba job I we ka long yeng ka we pa ka we ka long yeng ka we pa ka we ka jing ka men sim ka nom long ka ba thali ka nom long ka ta ka ba kan do no ya ka ta ka jing kar khu ka ba utrai ula ai hangi ula ai e ka jong ka jing em na ka banta ka jongi ba nge ling ba ka jing alam ka jong phi ki me ki pa nge ba ki khon jong phi ken he kan san ha ta ka lenti ka ba dei ka ba ula hi kai bat ani ka por nga ai khoble phi ki me ki pa ka ba phi la palat por shisha but try hani ka por u try hi un kar khui phi khamat ka pakot ba khia ki khon ki ti jong phi ya ka yeng ka sem ka jong phi nge ba u try hi un kar khu wat ha ka yo ka kot ka jong phi ru but nge ba u try ru un dan kat ha pa ki om try hatang ki jing puli un ai phi ka jing start ba ki ken phenang man yalam ya ki jong ki khon ki jong phi but hani ka por ru kum ju a khot so ba ya phi sakawai pa ka jing shakri ka ban long ha ka por arbaje manta no phaisngi but ka ba shipet ha ba sanch teng ya khot phi phin yo ma di ka jing kur khu ka ba kraw shisha nge shisha phin yo ma di ka jing kur khu ka ba utrai un le ai na kam ta jong phi don kam phi don ka jing pang ka met phi don ka jing pang ka men sim nge phin yo ma di kita ka jing kur khu ka ba utrai un ai ha phi nge phin wan ben plait por khnang ha ka ni ka sngi ha ka por arbaje ha por sanchi teng nge ba iwe ba yo pa ya ka program ken yo shisha ya kata ka jingkar ku nakabanta ka buram ka chang ublay amen karpat ya kita ki bapa ka mon ka jong apat siya nga ni liang ka mon banyo banduay pat na ka banta ka jingpang jing shitom ka jong pi bat piru ki bapa yeng na yeng ha ka ni ka por iwan banduay na ka banta ka jong piru bau try uleki kamba ha ka met ka jong pi ru kumju ha ka yeng ka jong pi ha ka jingem ka jong pi u try un ta kan ngile ba duai na ka banta ka jong pi ha ka ni ka pon na ka ni ka jaka try ko pa iwan ban ai ngo yeme melong u blay u bakra try melong u blay u Jehovah Rafa melong u blay jo ka jing pen khia bat kam don ka wei ka jing pang a try ka bala ban yeng a khmat ka jong mi ngi duai ken try ka ni ka pon ngi da dumok ngi da hukum
ya ka jingpang ka jing shitom ka nuga jingpang ka numla ken try bania le bania shong hakata ka mat ki kun ki jong me hakani ka po ki kam kan ti ka jing pan kya ka job ai ka jing pan kya ka bajanai leng ba ka jing snam ka jong me try ka ba me mela ai hakini ki kun ki jong me haba ki don ka nuga jingpang try ka jingpang ka ba yele ha ka kle ka jong ki ka jingpang ka ba yele ha ka mat ka jong ki ka jingpang ka ba yele ha po ki benta ka mat ka jong ki try ma me men le kamba men pen kia ki baro ida ai ngo try ka kamba ka jome me pen kalaru ken try ka jingen ki kun ki jome try be ka ni ka por ken shem ya ka jingi ka jome ha ka tengu jisu ni da duai pen penaru amen amen pada ha ka ni ka por san sien ni khot ru ya ki ba pang ba shitong pinwan hang ni ha ka mon ka jonga ban le ban ai ngo you try bau try la da pen kia ya ka jing pang ka jong pi ban nga khot ruwa ka ni ka por ki na i ban duai ya ka na ka ban ta ki bapang in wan ban yeng nang ni na jrong nga khot i saka i daka i lavinia nga khot i zamaira ba ki ni wan nang ni na jrong ban ya lampat ingi ha ka jing duai na ka ban ta ki bapang ki bashitong kat bagi syakri ki jong oblay ki dang syakri dang duai na kabenta jong pi hang ni hapo ngidon ru kini ki kena na barba kadai haka jing penia jong ka Kidzo ki ban lej ban ya lampat ingi haka jing duai jong ka jing pen khia na kabenta jong pi iwei nang ni na jrong ai ti shiki try Jisu ngadwai na kabenta ki para ki bapang ka dikapor try Jisu man pen khia ki ai try Jisu ka met bakat bakhia pangadwai ki try Jisu kinyo ta kapor try Jisu ya rap me ki try kanu ka jingpang kanu man shu ki try Jisu kanu pen thot shu ki try ngadwai da ka jing james nam ju me paro la pen khia janai na try Jisu ngadwai ki kapor ten Jisu ni dwai try Jisu pen khia try Jisu ki para bapang try Jisu mun ai ki baro kapet bakat bakhia kani ka jing pang baro try Jisu kan dumak na sisnan ka jing jam snam jo me Jisu mun pen khia try ki try Jisu ya rab ya ki try Jisu bakidang ya try kapet bakat bakhia try Jisu ya dai ki di ki angal chang me try Jisu ya rab ya ki try Jisu bakin long try bakila ya khia na teng Jisu try Halia try Jisu ngadwai ru na kabenta ki para ki bapang ki para ki bapang bakinyo ka jingkhia ka bajanai men ai try ki kamet bakal bikhia nganget try bakinyo khia banganget ru benle ki kamba haki tabi ki dak senam ka jongme ya dai ki di ki angal jongme teng Jisu idoi Halia try Jisu ka bangin doai kine baro ki breo ki wan hang ne daka trust jong me kwa baki wan hang ne ki kwa tang ka jing pen khia na phing ni tep kum ba fi pen khia ya khon jong jairus kum to hi fin sa pen khia kine baro ki breo na kano ka jing pang ru ki don hapo kle ne ka kupo ne ka sadam ne hapo khmat kano ru ki rawan daka jing daka trust jong ki kwa ba fin sa pen khia bet yaki kwa ki wan bet hang ne tang manyo ka healing jong me try Jisu wa teng Jisu i doi aman me belai na jingyam Mary me ada jingit ba jingem bam day ho ken banio la kulat kulinti thang na me tia
kan di kapor ngi kwa ban khot ye phi ngi nye bu ye phi hapo ka jing dwai ke jongi ye phi ki me ki pa ye ki khon ki ti ki jong phi le se phi don pa deng ka jing pang ka jing chitam ngi nye ba kan ka singi ka long ka jing ker khu ye phi o try un pen khia tu ngi nye dwai lang Hallelujah try Jesus be it nyawan ban ai ngo ime ka pa kan ka por bengi yo ka try kum ki hep ki baret bengi yo bengi shakri lang ya kan ka je sang a try Jesus be pa deng ka jing shakri ki hep a try Jesus be it try ni ka por ka wan ban dwai ka try Jesus be it I wei try ba pet na ka yeng ka jong ki hoi try ka nu ki thrang ban wan ka di ka jaka ndai ki jing khang lat ki ba bon chi sha ka try ning ba ki jing pang ki jing stam ka jing yo ka jing ka jong ki ka try ndai ka da kren no ka try Jesus be it ba ki ni ki baro ka try Jesus be ki lambala kut no try ada dwai no ka try this be ki hep ki baret ki bam la ban don kat kan ka por ngangai ban pen ki ka man sem ki me ki pa ko pa be ki la ban wan ka try this be aku ka por pa try this be ki nyok ban ya shakri lang try this be ki ni ki hep ki jong I ko pa ba try ni ka por ki don pedeng jong ki ba pang ki ba shitam ka try this be o don pedeng ki hep ki baret ki try ki don kam ka jing pen kia ka jong me ko pa ngada ba that no ki ni ki kinji jong ka jing pang ko pa bi e jong ki ba te ki ba kho ma ka jing pang ka jing aka met ka jong ki ka try ngada dwai ka try bagi ni jing pang ni yok hiano ga kam kan ti ko try ni ba ki jing snam ka jong mila sat ka try ki na do khli adu ka jat ga do jing pang ka ba na pa jong ki da yok hia ka ni ka sngi ko pa bi e changa nga nge ja try ti sub e na mar me long pen khia jong I ngi yo ka jing pen khia ko pa ni ka sngi ka try ngi yo rot ka try ji se ki ta ki jing pang ba ro ka try ha ki jat ka try ki jong me ka try ti sub e try ngi ai ngo I me ka try ki jing pen khia nga ai ngo ko try ba me try me pen la ki me ki pa bagi nyo ban pen pek ka try ki khon ling ba ki media try this be ki YouTube try this be try ngi ai ngoi ngi dwai nam ta ki me ki pa me nai pen ai ki ka bo try be nang ben hi kai jong ki khon kum jo try be ni yo ka jing start ka me me ka pa kum ne ben hi kai jong ki khon ka try this be try ki dona pedeng jong ki me ki pa ki dona pedeng ki jing pang jing stom ki mla ban yalam me ki khon ki jong ki ka ni ka jaka nga dwai nang ben ta ka jong ki kum jo try men ai ki met ka ba khot ka ba khia be ki la ka try si man pasai ki jong ki khon hoi ki sap ja na ka tien ka jong me ka try si but kum jo try be ki la ki long ki nong yalam ka try ban ki o ka yeng try si be ni sang lang try si se be ba ka long ka nuk sa nam ta ki jong ki khon a try si se ba ko da ngi ai ngo ka ni ka por try nam ta ka jing shakri ba ro ka try si so ga buram ngi ai she me ba ka ba wai no to ai jing ai e jong blake pa jing ai e jong Jesus Christ ba ka jing salong jong sem ba khot to ai ki ni lai barok ki chong sa jong ka ban ngi ka ni ka por ndo ban ta shi ki bam ti kot amen Yang ada Kidzo di Banwan Nongkhryiem pon dengan yang terkait tempat dengan jesen kebaan harga jaka. Naiki pat syai. Ubadaya harga pon. Ban duai kertu penduan yang ketiga. Jing Shakri jaka Kidzo. Oh, boleh wedding lah. Oh, ini lah. Hallelujah, try Jesus, and try Jesus, make a prayer, try Jesus. Try so to try, we see you may try, but you cannot try Jesus. We so talk about Jesus, we try, with the presence of John, try. Try Jesus, we try Jesus, we try. Hey, bound by me, try Jesus. But hey, try, but me, select one, we should not try Jesus. Try Jesus, we kui, try Jesus, Jesus, who, Hatam, John, try Jesus. Try Jesus, Jesus, Kujan, Abraham, try, Miss Jesus, try, no longer try, Jesus, Johnny, try. Now try Jesus, no longer doubt into the Kujan, try Jesus. You know, try to see a try Jesus. Look at him, try Jesus. Try Jesus,